kane ka part two nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïeit jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. In this second part, I greet all my dear beloved in Christ. Ngin peit ïa ka jinglong khun lane ka sonship. We are going to look into being God's child or his sonship. Ka Jingthoh Bakhuid katkum u Job ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba nyngkong. According to the book of Job in chapter 2, verses 1. Nyngkong Timothy 5 lynnong. In the first book of Timothy, ka dkhot kaba 21. In verses 21, ngi shem ki angel la khot ïa ki ki khun U Blei. We will find that the angels were called the sons of God. Ki long ki khun jong ka jingpynlong lane by creation, kum kita ki mynsiem ba la pynlong. They were the children by the process of creation. Kum kita ki mynsiem ba la pynlong, created spirits. Just as they are created spirits. Kaba ar ngi peit u Adam. If we look at Adam, ka kitab Salm 8 ka lynnong. In the book of Psalm, chapter 8, 1 haduh 4, verses 1 to 4. Nangta Lukas 3 lynnong ka dkhot kaba 38. In the Gospel according to Luke, chapter 3, verses 38. Ki ïathuh ba u Adam ruh la khot u khun U Blei. We are told that even Adam was called the son of God. Ngi shem ki Israel katkum kitab Exodus 4 ka lynnong. We find the Israelites according to the book of Exodus, Amos ka lynnong kaba 3. The book of Amos, chapter 3. Hosea ka lynnong kaba 11. Hosea in chapter 11. Rom 9 ka lynnong. The book of Romans, chapter 9. Ngi peit ki Israel kum ka ri lane ka nation la khot khun U Blei. Israel as a nation is known as the son of God. Ba la kha nyngkong jong u. The firstborn of God. Kaba saw ngi peit u Jisu u long khun ba bymjukut. And in the fourth, we find that God, Jesus, is known as the eternal Son. Bad uba dei beit u khun jong U Blei uba la kha marwei. The only begotten of Son of God himself. Sha ka jinglong briew. So that he become manifested in the flesh. Katkum ka shithi ki nong Hebru ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5. If we look at the book of Hebrew, chapter 1, verses 5 onwards. Ïoannis 3:16. If we look at John 3:16. Kam ki Apostol 2 ka lynnong 34 haduh 36. If we look at the book of Acts, chapter 2, verses 34 to 36. Kolosai 1:19. The book of Colossians, verses 1:19. 2:9. 2:19. Ngi shem u Jisu Khrist ha ka jinglong kum U Blei la buh ïa u kum u khun. We find that Christ being God, one person of the Godhead, is also represented as a son. La buh ïa u kum u khun. He is represented as a son. Ngi peit ki syiem Israel. You find the kings of the nation of Israel. La khot ki khun U Blei. They are known as the son of God. Katkum kitab Salm 2 ka dkhot kaba 7. According to Psalm, the book of Psalm, chapter 2, verses 7. Katkum ka kitab ki Chronicle kaba nyngkong, 28 ka lynnong. According to the book of, the first book of Chronicles, chapter 28, bad ka dkhot kaba 6, verses 6. Tang kum ka nuksa, just as an example, U Blei u ong ïa u Solomon, God says of Solomon, naba nga la jied ïa me, nga la jied ïa u ban long u khun jong nga. Because I have chosen him to be my son, bad nga nga long u kpa jong u. And that I am his father. Ngi shem sa kawei pat na ka bynta jong ngi kiba ngeit. We also find as believers, ïa ngi ruh la khot ki khun U Blei. We are also called the son of God. Da ka regeneration bad ka adoption, ka jingpynthymmai bad ka jingpynkhun. Through the process of regeneration and adoption. Kaba nyngkong ngi peit la kha ïa u khun, la kha ïa u kum u khun ha ka jingkha bathymmai. We find that the person becomes born again as a son in the process of regeneration. La kha ïa ngi kum ki khun da ka jingpynkha kaba thymmai. We have become the children of God through the process of regeneration or rebirth. Ngi kylla long ki nongïoh bynta ïa ka jinglong Blei lane kata ka divine nature. We inherit this divine nature of God. Bad ha ka por kaba biang eh, and at the very right time, dei ban buh ïa ngi kum u khun lane ka khun ba la pura. We will become the, you know, the full measure of the son or the daughter of God himself. Sa pule nyngkong Ïoannis 3:1. If you look at the first epistle of John, Bad Rom 8:23. If you look at the book of Romans chapter 8 verses 23. Ngi peit mynta ka bynta kaba ar. If you look at the second part, ka por jong ka jingtieng khun. The time of adoption. Katkum ka Testament kaba thymmai ha ka jingïadei bad ka adoption. According to the New Testament, with regards to the process of adoption, ka pyni ba don lai tylli ka por jong kane ka jingpynlong, jong ka adoption. You find that there are three phases of what we call the process of adoption. Kaba nyngkong, time past, lane ka por kaba la leit. In the first instance, we talk about time past or the moments that have passed away. Katkum ka shithi ki nong Ephesus, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5. If you look at the epistle according to Paul to the Ephesians chapter 1, ïa ngi kiba ngeit, we the believers, ïa uta uba ngeit, to the believers, la adopt naduh bymjukut. He has been adopted from eternity. Hallelujah. La tieng khun ïa nga bad ïa phi na bymjukut. We have become adopted by God from eternal to eternity. Katkum ka jingtip lypa U Blei, ong u Paul hangne. According to the foreknowledge of God, according to Paul, u la thung lypa, u la hukum lypa ïa ngi. He has already predestined us sha ka jingtieng khun. So that we become the adopted children of God. Ba kumta ngin long ki khun ki jong u. We become his children, his sons. Ngi la ïakren mynne kumno ba u Jeremiah. We talked earlier of how Jeremiah, U Blei u ong, haba ngam pat pynlong ïa me ka kpoh, nga la ithuh ïa me, nga la pynkyntang ïa me. How God says of Jeremiah that before you were even born, I have already consecrated you so that you become my child and my son. Kaba ar ngi peit ka time present ne ka por kaba mynta katkum ka Jingthoh Bakhuid. And then if we look at the other aspect, we talk about the second phase, and that is ka por, ka shithi u Paul sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 3. If you look at the epistle of Paul to the Galatians in chapter 3, in verses 26, 4 lynnong, 1 haduh 5. And the very book in chapter 4, verses 1 to 5. Ïoannis 1 lynnong, ka dkhot kaba 11 bad 12. And in the book of John, chapter 11. Markos 6, 6 haduh 10. In the book of Mark, 6th chapter, 6 to 10. Shithi sha ki nong Rom 8 ka lynnong. If you look at the book of Romans, chapter 8, 15 haduh 19. Verses 15 to 19. Ngi shem ha ka khyllipmat ba la kha pat ïa u briew na u Mynsiem jong U Blei. You find that the moment the person is born again of the Spirit of God, u ïoh pdiang ruh ïa u Mynsiem kum u Mynsiem jong ka jingtieng khun. He also received the Spirit, which is the Spirit of adoption by God Himself. Ha ka mynsiem jong ngi, ngi ïoh ruh ïa u Mynsiem jong ka jingtieng khun. In our spirit, we also Hallelujah. Attain the spirit of being, the Spirit of God being called the sons of God. Hallelujah. Ngi shem kum uba la kha pat. We find that as a reborn again, kum ma ngi kiba la kha pat, for us who have been kum ki khun jong U Blei, as the children of God, ngi dei pat ban san sha ka jinglong khun ba pura. We have to grow to the moment when we become mature sons and daughters of God. Ngi hap ban san sha ka jingdap biang U Khrist. We have to mature to the moment when we measure to the fullness of Christ. Kane ka long ka jingangnud u Apostol Paul. This is the aspiration of Paul. Haba u thoh ïa ki bangeit sha ki nong Galatia. When he write letters to the Galatians, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 19. In verses 4, in chapter 4, 29. Ïa kiba nga shu khun pat, tang ban pynlong ïa U Khrist ha phi. My dear believers, brethren, you know, to whom you have been conceived until the fullness of God Himself is displayed. Ngi peit ka bynta kaba lai. We look at the third phase. Kaba ki khot ka time future, ka por kaban sa wan. When they talk of the time future or the time that is going to come. Katkum ka shithi sha ki nong Rom 8:23. If you look at the Romans chapter 8, verses 23. Ephesus ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14. If you look at Ephesians chapter 1, verses 15. 4, ka dkhot kaba 30. 4, the very chapter 4, verses 30 onwards. Philippi 3:20 bad 21. If you look at the Philippians chapter 3, verses 20, 21. Kitab Jingpynpaw 21 ka lynnong. If you look at the book of Revelation, ka dkhot kaba 7. Chapter 21, verses 7 onwards. Ki ïathuh ba ka jingpynpaw ba pura lane ka full manifestation ïa kiba U Blei u la tieng khun ka ap ha ka second coming, ka jingwan ba arsien. You know, it talks about this phase where we are going to become you know, we're going to experience the fullness of the glory of God at the second coming of Christ. Ka jingpynpaw ba pura ïa kiba U Blei u la tyngkhun ka ap ha ka jingwan ba arsien u Jisu Khrist. The full revelation of the glory and the fullness of God is going to be revealed to us at the second coming of Christ. Ka adoption ka kynthup ruh ïa ka jingsiewspah ïa ka met jong nga bad jong phi. Adoption also refers to the Redemption. Redemption of our body also in its totality. Ka jingmihpat lane ka jingpynkylla sha kawei pat ka mut ka met ka bym ïap ne pyut shuh. The change that is going to come to us is when this corruptible body is going to become incorruptible and glorified in Christ. Mynta ngi dang phong ïa ka met kaba pyut. Right now, we still are wearing this flesh. Ha kajuh ka por ngi long ki khun U Blei. At the same time, we are also the children of God. Ngi dang phong ïa ka met kaba pyut. We still wear this corruptible body. Hynrei ha ka jingwan ba arsien U Trai, But in the second coming of Christ, ngin phong ïa ka met ka bym pyut. We are going to wear the incorruptible body. Hallelujah. Ngin phong ïa ka met ka bym pyut. The incorruptible body. U Paul u ong sha ki nong Rom. And Paul himself says in Romans, Ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23. In chapter 8, verses 23. Ba ngi ïa ap khmih hir hir ïa ka jingtyngkhun kaba long ka jingsiewspah ïa ka met jong ngi, lane the redemption of our body. And that we anxiously wait for the moment when we are going to be changed into this glorified body in the second coming of Christ. O ngi ïa ud hangne. And this also O ngi ïa ïam hangne. We plead before God. O we cry before God. Ki jingkhuslai ki dang don. Yes, there are troubles in our mind. O ki jingeh ki dang bun. Sufferings are still abound. O shiphang ngi la tlot. There are times when we are weak. Shiphang ngi la pang. There are times when we are sick. Ngi ïa khmih ïa ka jingap, ngi ïa ap ïa ka jingtyngkhun. We wait for the adoption, Kaba long ka jingsiewspah ïa ka met ka jong ngi. Which is going to be The redemption of our body. Redemption of our body. U Paul u ong sha ki nong Ephesus lynnong kaba nyngkong. Paul says in the book of Ephesians, verses 1, 13 bad 14. Chapter 1, verses 13 onwards. Ba ïa ngi kiba la tyngkhun. For us who have been adopted as the sons of God, La shon shap lane la seal ruh da U Mynsiem Bakhuid ka jingkular. We have been sealed by the Holy Spirit of God, which have been promised to us. Uba long ka sienjat lane uta u earnest of our inheritance na ka bynta jong ngi. Which has become the earnest of our inheritance. Na ka bynta jong ngi haduh ka jingsiewspah. For us until the redemption. Ha ka dkhot kaba 30 u ong. In verses 30 it says, 4, 30. Verses, chapter 4, 30. Kane kaba u kyntu jur ïa ki nong Ephesus. This is what he, you know, implore upon the Ephesians. U kyntu ïa nga bad ïa phi ïa kane ka khyllipmat kum kiba la tyngkhun. He also exhorts us believers of this generation. Wat pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid U Blei. Do not grieve the Holy Spirit of God. Da uba la shon shap ïa phi haduh ka sngi ka jingsiewspah. By whom you have been sealed until the moment of your redemption. Hallelujah. Hallelujah. Wat ju pynsngewsih ïa U Mynsiem. Do not grieve the Holy Spirit, says. Wat ju peit ïa kiei kiei ki bym khuid. Do not look at something that is Bun ki khun ki jong U Blei ki peit ïa kiei kiei ki bym khuid. Many children of God, they looked at things they're not supposed to look at. Ha ki mobile ki jong phi. In their mobile phones. Ha surok ba phi don. In the streets that they walk through. U Soitan u wan ban pynshoi ïa phi. You know, Satan comes and tempts you. Bun sien phi pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid. Many a times you grieve the Spirit of God. Hynrei hangne la ong wat pynsngewsih. But the word of God says, do not grieve the Spirit of God. Namar ïa ngi kiba la tyngkhun la shon shap ïa ngi, la seal ïa ngi haduh ka jingsiewspah. Because we who have been adopted as the children of God, we have been sealed by the Holy Spirit until our redemption. Hallelujah. Hallelujah. Ïa ngi kiba la siewspah, ïa ngi kiba la tyngkhun. For us who have been adopted as the children of God. U Blei kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21. God in the book of Revelation, chapter 21. Ha ka dkhot kaba 7, u Ïoannis u ai kane ka jingmaham. In verses 7, John. To ngin ym sngewtynnat tang ba ngi la long kita kiba la long, kiba la shah tyngkhun. Warn us that we should not be complacent. Kiba la long ki khun U Blei. We should not be complacent of the fact that we become children of God. We say, "Praise the Lord." Hallelujah. Hallelujah. Sngap hangne ka jingmaham ka ong kumno ïa ngi. The warning is very clear to us. Uta uba uba jop un ïoh ïa kiei kiei baroh. The one who perseveres is going to win everything. Bad ngan long U Blei jong u. He is going to be rewarded and I will call him. Bad ma u de un long u khun jong nga. He will become my son. Tang lada ngi jop. Only if we win. Ha ka shithi sha ki hynñiew tylli ki balang. In the letters to all the seven churches. U Ïoannis u ong tang uta uba jop, tang uta uba jop. John says that only he that perseveres to the very end. Uba mareh. He that runs. Uba pynkhuid pynkyntang ïa lade. The one who sanctifies himself. Uba peit ïa lade ka ktien U Blei. The one who always looked at the word of God. Kum ki khun kiba la adopt da U Blei. The adopted children of God. Kum ki khun kiba la ïoh ïa ka regeneration. The children who have received this regeneration. Ki briew kiba la ïoh ïa U Mynsiem. These people who have received the Holy Spirit. Ba la seal da U Mynsiem Bakhuid. Those who have been sealed by the Holy Spirit of God. La shon shap da U Mynsiem Bakhuid. They have been sealed by the Holy Spirit of God. Uba long ka sienjat ha ka jingsiewspah. Which is the very, you know, ring of U kyntu jur ïa ngi hangne. He exhorts us. Ba ngin mareh ïa kane ka race. Ardently he exhorts us. Ba ngin ïareh ïa kane ka marathon. That we run this race of our life. Ban bret ïa ki jingmlien basniew. That we leave behind all our bad habits and our vices. Ban peit ïa lade ka ïit khmih ka ktien U Blei. That we looked at ourselves in the mirror of the word of God. Ban ïit ïa lade. That we Ban pynkyntang ïa lade. Reflect upon ourselves. Ban pan map ïa lade. That we sanctify ourselves. Ban im barabor. We ask forgiveness from God. Ha ka continuous sanctification. To live ever in a continuous, Ha ka jingïai pynkyntang. Sanctification. Ïai pynkyrpang ïa lade. Yes, we make an effort to become holy. Ïai pynkyntang. Naba khlem ka jingkhuid ïa U Blei. Because without holiness, Uno uno un ym lah ban ïohi ïa U Blei. No one will be able to see God. U Blei u long uba khuid. God is holy. U isih ïa kita ki briew, ki khun kiba u la adopt. Ba ki ïalehkai, ki ïasum ktieh ha ka jingbymkhuid. God is displeased to see that his children who have been born again, who have been adopted into his kingdom, Bun sien ngi bun, ngi don ha ka internet. They live filthy lives. Ngi don ha ka internet. Many a times you are on the internet. Don bun ki jingbymkhuid. There are many unclean things on the internet. Ka pyrthei ka dei ka jong u Soitan. The world is of Satan. Ki khun kiba la adopt jong U Blei. The adopted children of God. Ki lehkai bad kiei kiei ki bymkhuid. Many a times they play with filthy things in their life. Bad U Blei un bishar ïa ngi. And God is going to judge us. Hangne u ong tang uta uba jop. Because he says here, only the one who perseveres to the end. He is the one who is going to be called the Son of God. Bad ma u de un long u khun jong nga. And that he is going to become my child. Kaba khatduh. The final and the end. Ki results lane ki jingmih na ka jingtieng khun. The results of being adopted. Ngin kham ïa ïaid stet. We are going to go a little fast. Kiei kita ki jingmih? What are the fruits? Kaba nyngkong, kum ki khun ngi don ka kyrteng longïing lane ka family name. As children of God, we have a family name. Ha ka shithi ki Ephesus 3 ka lynnong. In the book of Ephesians chapter 3. U Paul hangne u ong, namar kane nga pyndem ha la ki khohsiew ha U Kpa, na uba la jer kyrteng ïa ki kur baroh hapdeng bad ha khyndew. And because of this, I bow myself before the glory of God, before all the brethren that are here on this world and beyond it. Ha ka shithi ba nyngkong u Ïoannis 3 ka lynnong, u Ïoannis u ong ba la khot ïa ngi ki khun U Blei. In first epistle of John chapter 3, 14. Kane ka dei ka shithi longïing. This is the epistle of family. Hallelujah. Ka shithi longïing. This is the family. Shuh shuh u Ïoannis u ong, kitab Jingpynpaw 3 ka lynnong. And John in Revelation chapter 3. Bad ka dkhot kaba 12 u ong, uta uba jop ngan pynlong u rijied ïa u ha ka ïing U Blei. In verses 12 he says here, he that perseveres and win till the very end, he is going to be called. Ngan pynlong u rishot, ngan pynlong u rijied ha ka ïing U Blei. He is going to be the pillar of strength. Ngan thoh ïa ka kyrteng jong U Blei jong nga. Oh, praise the Lord. I will write the name of my God. Bad kata ka kyrteng jong kata ka nongbah U Blei. I will write the name of the city of God. Ka Jerusalem kaba thymmai. Jerusalem, the new Jerusalem. Ngan thoh ha ka shyllangmat jong uta uba jop. It will be written in the forehead of the believer. Kane ngi ïoh ïa kane ka kyrteng longïing, ka family name. This we gain the name of a family. Ngi peit kaba ar, kum ki khun ngi don ruh ïa kata ka jingïabit lane ka family likeness, ka jingïasyriem. The second aspect of belonging to a family is that we gain that likeness of becoming a part of the family. U Paul u thoh sha ki nong Kolosai 3 ka lynnong ka dkhot kaba 10 bad kaba 9. Paul write to the Galatians. Ba kum kita kiba la loit noh ïa u briew uba tymmen bad ïa ki jingleh jong u. As those who have, you know, taken out the old nature and incorporated the new nature. U kren ïa ngi kiba la pdiang ïa u Jisu u Nongpynim. He's talked about us who have received Christ. U ong mynta ngi la kup ïa u briew ba thymmai. We have now put on the cloak of a new person. Ngi la kup ïa u briew ba thymmai. We have put on the garment of a new person. Uwei uwei ba don ha u Khrist u long jingthaw ba thymmai, ong u Paul. Because whoever is in Christ is a new creature, says Paul. Ngim long shuh ki jingthaw kiba rim. We are no longer the old creation. Ngi la long kiba thymmai. We are new creation. Hallelujah. Hallelujah. Ngi la long kiba thymmai. We are the new creation in Christ. Ngi hap ban saiñdur ïa ka jingim da ka ktien U Blei. We have to measure our life according to the word of God. Ha ka shithi sha ki nong Rom 8 ka lynnong u Paul u ong. In the book of Romans chapter 8, Ha ka dkhot kaba 29 u ong. In verses 29, Paul says, Ba U Blei u la thmu lypa ban long kiba shidur bad ka dur jong u. And God has already predestined that we become in his likeness. Ba ngin long kiba shidur bad kane ka dur ka jong u Khun jong u. That we become in his likeness according to the nature of Christ himself. Oh, praise the Lord. Hallelujah. 2 Korinth 3 lynnong ka dkhot kaba 18 u Paul u ong. 2 Corinthians, Paul says, Ba la nang pynkylla dur, nang pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh hi ka dur. That we become changed and ever undergoing through this process of change. Na ka burom sha ka burom, kumba U Trai ha u Mynsiem. From glory to glory. Like God in the Spirit. Katba ngi nang bun bnai bun snem la nang pynkylla, nang pynkylla saiñdur ïa ngi sha kata kajuh ka dur. We are being transformed from moment to moment, from days to days in the likeness of Christ. Oh, David u ïam u angnud ha ka Salm kaba 17. David was, you know, aimed and he yearned for this in Psalm chapter 17. Ka dkhot kaba 15 u ong. Verses 15, he says, Nga te ngan ïoh khmih ïa ka khmat jong me ha ka hok. I would behold your glory in your righteousness. Yn pynhun ïa nga ynda nga la peit da ka dur jong me. I will be satisfied when I see your face. Hallelujah. Hallelujah. Ba ngan ïohi ka jinglong jong me, ka dur ka jong me. To see your likeness, to see your nature. Mynta ngim pat ïohi ïa u Kpa jong ngi uba ha bneng. As of now, we do not see the Father in heaven. Ngim pat ïohi, hynrei ngi sngew ïa kata ka jinglong khun hapoh jong ngi. We do not see the Father as yet, but we still understand. Ngi long kita ki khun kiba la ting khun jong U Blei. We understand the sonship or the fact that we have adopted. Hynrei ngin sa ïohi ïa u ha ka sngi ka jingwan jong u Jisu. But yet it is promised that we're going to see him when he returns. Yn pynhun ïa ki khmat jong nga bad jong phi. Our eyes are going to be so satisfied. Ngi la peit da ka dur ka jong U Blei. Because we are going to see God. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ïohi ïa U Blei kumba ngi long. We are going to see God as he is. Tang ba ym da kine ki khmat ki jong ngi. But not with these physical eyes. Hynrei da kiwei pat ki khmat. But with the different kinds of eyes. Ym da kane ka met pud ka jong ngi. Not with this body which is perishing. Hynrei da ka met kaba la pynkylla, ka met kaba don burom. But with a glorified body, we're going to see the Lord. Oh, ngi ïasyriem pleng. Yes, we are like him. Oh, ba ngi don ïa kane ka family likeness kaba long kumjuh. Because we have this family likeness. Shuh shuh ka result kum ki khun ngi don kata ka jinglong lane ka jingbit ki kmie ki kpa lane ka parents nature. In the other aspect, in the other phases, we become in their likeness, we take on the nature of our parents. Shithi ba ar u Petros ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba saw kaba sngewtynnat bha. In the second epistle of Peter, chapter 1, verses 4. U Petros u ong ïa ngi hangne ba da kine ka mut da ka ktien U Blei phin ïoh long ki nongïoh bynta na ka jinglong mynsiem ba kynja Blei. For in this very way, this is how you are going to inherit the likeness of God. Ngi long kita ki partakers of the divine nature. We become partakers of the divine nature. Hallelujah. Ngi ïa bit, oh, ngi ïa bit ïa ka jinglong ki kmie ki kpa. Yes, on earth we take a likeness to our parents. Ngi peit Ïoannis 3:6. In 3:6 of John, the Gospel of John, 12 bad 13. Chapter 12 and 13. La ong ïa ngi kiba la kha ym na ka snam lymne na ka mon ka doh lymne na ka mon u briew, hynrei na U Blei, na u symbai ka ktien U Blei. We are born not of flesh and blood, we are born of the Spirit of God. Ïa ngi la kha na U Blei. We are being born again through the Spirit of God. Oh, praise the Lord. Ngi dang, ngi ïa bit, ngi ïa bit ïa u Kpa. Thereby we take the likeness of God. Ngi ïa bit ïa u Jisu. We take the likeness of Jesus Christ. Ngi ïa bit ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. We take the likeness of the Holy Spirit. Namar kine lai ki ïaid ha ka temple kaba long ma nga bad ma phi. Because the three worked in the temple, which is me and you. Hallelujah. Ngi bit ïa ka jinglong jong ki. We take the nature of theirs. Jisu u wan u khlem ai kata ban ban ïa ka theology, hynrei ka character. What Christ came here for is not so much on theology, but to mold our character. U hikai shibun ïa ka karakter, ka jinglong jong ngi. He talks more about the character. Ba ngin bit ïa kane ka jinglong jong U Blei. That we take the likeness of the God. Ym dei ban pynheh ka khlieh ha ka jingtip jong ngi ïa ka theology. Not that we gain so much of knowledge in terms of theology. Hynrei ban pynkylla, pynkylla, pynkylla ïa kaba shapoh jong ngi. But that we become transformed and transformed and transformed. Kum kita ki khun kiba la tyngkhun, ban pynkylla ïa ka jinglong jong ngi. As the children of God, that we become transformed according to His likeness. Sa kawei pat, ngi don ka family affection, ka longïing kaba don ka jingïeit. And the fourth element here, the fourth phase is that we have the family nature. The family affection. The family affection. Nyngkong Ïoannis 2 lynnong. In First John, 9 haduh 11. Verses 9 to 11. Ïoannis hangne u ong, jar uba ïeit ïa la u para bangeit. John says here, whoever loves his brethren, u ïaisah ha ka jingshai. He remains in the light. Bad ha u ym don ka daw jong ka jingkynthoh. And in him there is no darkness. To ngin bat bha, jar uba ïeit ïa u para bangeit. Let us remember that whoever loves his fellow. Lada nga kum uta u khun jong U Blei nga ïeit ïa u para bangeit. For example, me as a believer in Christ, if I love my fellow believers, nga don ha ka jingshai. I am in the light. Hynrei jar uba shun ïa la u para bangeit. But he who dislikes, who hates, u la don lypa ha ka jingdum, ong Ïoannis. Is already in darkness, says. Ha ka lynnong kaba 3, 14 haduh 18. In the same book, chapter 3. Hangne u ong, ngi tip ba ngi la lait shiliang na ka jingïap sha ka jingim. He says here, we know that we have passed through, we have crossed from darkness to light. Ka jingkylli ka long balei ba ngi la lait na ka jingïap sha ka jingim? The question is, how have we surpassed death to life? Kumba ngi la lait na shiliang sha shiliang kum ka duriaw ba saw ki Israel. Just as we've crossed the Red Sea like the Israelites did. Ka jingkylli ka long balei? The question is why? Bad ka jubab ka long ba ngi ïeit ïa ki para bangeit. The answer is only because we love our fellow. Ba ngi ïeit ïa ki para bangeit. We love our brethren and our fellow believers. Ngi tip ba ngi la lait shiliang na ka jingïap. We know that we have crossed sha ka jingim. To the path of life. Naba ngi ïeit ïa ki para bangeit. Because we love our fellow believers. Jar u bym ïeit u dang sah ha kata ka jingïap. But he who does not love remains in darkness. Uwei pa uwei baroh uba shun ïa la u para bangeit u long u nongshong noh briew. Whoever hates his fellow believers is a murderer. Bad ha ka dkhot kaba 18. In verses 18. U ong, ko khun hep, wat ai ba ngin ïeit tang da ka ktien. And, you know, the word of God tells us not to just love in the word, lane ba ngin ïeit tang da u thylliej. Not just to give lip service, hynrei da ka jingleh bad ka jingshisha. But to love with Ka jingleh bad ka jingshisha. We love with our works and with truth. Ïoannis shuh shuh u ong, ko hep ba ïeit, to ngin ïeit paralok hi. John, you know, re-emphasized this, that we love each other. Namar ka jingïeit ka dei na U Blei. Because love is of God. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei. He who does not love does not know God. Naba U Blei u long ka jingïeit. Because God is love. Kum kiba la tyngkhun. Those of us who have been adopted. Dei ban pyndap ïa ngi da kane ka agape love, ka divine love, ka jingïeit jong U Blei. We are to be filled with agape love or divine love. Rom ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. In the book of Romans chapter 5, verses 5. Phi hap ban spell lyndet Rom 5:5. You have to learn this by rote. Man ka step phin pan ïa kane ka jingïeit. You should ask this love from God. Jisu, pyndap ïa nga da kane ka jingïeit jong me. Father, please fill me with this love. Theh buk buk da U Mynsiem jong me. Please fill me with your Spirit. Theh ha ka dohnud jong nga. Anoint me with your Spirit. Theh ha ka dohnud jong nga. Anoint me with your Spirit. Trai, theh ïa ka jingïeit jong me. Plead this before God and ask Him to fill you with love, so that you can love your enemies. Ba nga lah ban ïeit ïa kito kiba ngam lah ban kren ïa ki. So that you can love those that you do not speak with. Ba nga lah ban ïeit ïa ki para marjan. So that I love my neighbors. Ba nga lah ban ïeit ïa ki para bangeit. So that I love my fellow believers. U Blei un theh buk buk da U Mynsiem. And God is going to fill you with His Holy Spirit. Ka jingïeit ka dei ka dohnud jong ki khun U Blei. And love is the very nature of the children of God. Ka jingïeit ka dei ka dohnud jong u Khristan. The love is the very nature of a Christian. Ka jingïeit ka dei ka dohnud jong nga bad jong phi. Love is the very nature of you and I. Oh, la nga kren ïa ki thylliej, ki briew bad ki angel, haba ngam don ka jingïeit, nga la jia long kum ka wiang nong ba sawa, ne kum ka shakuriaw kaba riew shaw shaw. Yes, if I do not have love, I am just like an empty cymbals and I make just sounds, but I really do not have any substance. Ka jingkylli ka long, hato ngi la ïoh ïa ka jingtyngkhun? The question is, have we really gained this adoption? Hato phi la thikna ba la khot ïa ngi, la tyngkhun ïa ngi da U Blei? Are you sure that you have been adopted by God? Hato phi la don mo kata ka jingsngew skhem jong ka jingpynim? Are you sure about your salvation? Phi la pdiang ïa ka jingpynim kaba U Jisu u la ai ïa phi? Have you received the salvation that's offered by Christ? Phi la thikna ha kane ka khyllipmat? Are you sure right now at this moment? U Ïoannis u ong, kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai bor ba kin long ki khun U Blei. You know, the gospel according to John says that whoever has received him, to him he gives the power of becoming the children of God. Lada em, ko ki briew ki jong U Blei. If the answer is no, my people of God, pray before God, cry. Shah jingïeit ha khmat jong U Blei. You should fast before God. Ong, Trai, shim ïa nga. You should pray to God and tell him that you, Nga pdiang ei ïa ka jingpynim jong me. Please change me. I receive your salvation. Oh, ngan pdiang ei ïa ka jingpynim jong me. I receive your salvation by faith. Oh, men tyngkhun ïa nga. You will adopt me as your son. Oh, men tyngkhun ïa nga. You will adopt me as your child. Ai ba ka snam jong me kan pynkhuid noh ïa ki pop jong nga. May your blood cleanse me of all my unrighteousness. Nga kylla kaba mut noh mynta hi. I repent of my sin. Ka jingkylla ba mut kam dei lashai. Your repentance is not going to be for tomorrow. Your repentance is not for later. Ka jingkylla ba mut ka dei mynta. Your repentance is for the moment. Mynta ka sngi jong ka jingpynim. Right now, here and now. Rai, ko kiba ïeit ki jong U Blei. Please decide, my dear beloved in Christ. La tyngkhun ne em ïa phi? Please make sure that you have been adopted to the kingdom of God. Ko ki briew ki jong U Blei, kynthei bad shynrang. Yes, the children of God, both men and women. Hato la tyngkhun ïa phi? The question is, have you been adopted by God? Hato la tyngkhun ïa phi? Have you been adopted by God? Hato la tyngkhun ïa phi? Have you been adopted by God? Halor kine ki jingshisha ba ngi leh. According to these truths that we've Lada em. But if the answer is no, Pynthikna ïa lade. Please make sure. Phone ïa ngi. Call us. Ngin ïarap ïa phi ban duwai. We are going to assist you in our prayers. Ngin ïarap ïa phi. We are going to assist and help you. Phi baroh kiba la shim bad kiba la subscribe ïa kane ka channel. To you who have been our subscribers. Nga kren na ka bynta jong phi. I talk to you all. Pule ka ktien U Blei. Read the word of God. Pule ka ktien U Blei. Meditate on the word of God. Wad phi ïa U Blei katba dang lah ban shem. You know, try to look for God. Wad ïa U Blei katba phi dang lah ban shem. Search God where you still can find him. Peit ïa lade, phi la long ne em kiba la tyngkhun da U Blei. Search yourself, reflect upon yourself whether you have become the adopted children of God. Pynthikna phi la ïoh pdiang ne em ïa ka jingpynim. Make sure whether you have received salvation. Lada em. If the answer is no, Pynthikna. Make sure. Phone ïa ngi, ngin ïarap ban duwai na ka bynta jong phi. Call us. We are there to assist and help you. Oh, ngi ïeit na ka bynta jong phi. Yes, we love you. Ngi kloi ban shakri na ka bynta jong phi. We are very thankful we are able to serve you. U Blei un kyrkhu ïa phi. May the Lord bless each one of us. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. May the Lord bless each one of us. Let us pray. Ko Trai, nga duwai. Dear Heavenly Father, Na ka bynta ki briew ki jong me. I pray for your people, Lord. Halor kine ki jingshisha baroh, Kynrad. According to these truths that we have just talked. Plie ki khmat jong ki, ko Trai. May their spiritual eyes be opened. Ba kin ïohi ki jingshai jong ka gospel. May their eyes see the glory of your good. Plie kine ki khyllipmat, Trai. Please reveal them right now, Father. Rah ïa ki kti jong phi. Please raise your hands. Rah ïa ki kti jong phi. Raise your hands right now. Ngin duwai na ka bynta jong phi. We're going to pray for you. Rah ïa ki kti jong phi. Please raise your hands wherever you are. Kum ka dak ba phin ong, nga pdiang ïa me Jisu. As a sign of your obedience. Pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Please receive Christ in your heart right now. Ong, Jisu, wan na ka dohnud jong nga. Say this prayer after me. Jesus, please enter my heart. Pynthymmai ïa ka jingim jong nga. Renew my mind, renew my life. Tyngkhun ïa nga, ko Trai. Adopt me into your kingdom. Tyngkhun ïa nga, ko Trai. Kingdom, adopt me into your family. Isynei ïa nga. Have mercy on me, Lord. Pynlong ïa nga u jingthaw ba thymmai. Make me a new creation in you. Da ka jingpynlong thymmai ka jong me. So that I become renewed. To tyngkhun ïa nga. Adopt me as your child. Ba nga long u khun ka khun jong me. So that I become your child, your daughter, your son. Wan na ka dohnud jong nga. From my heart. Ai ngan mad ïa ka jingpynim jong me. May I receive your salvation. Ai ngan mad ïa ka born again experience. May I have the born again experience. Ha ka jingim jong nga. In my life. Ïa me bad tang ïa me hi nga thung siew. On you and only you I own as my king. Nga beh noh ïa u Soitan ban long khet ha ka dohnud jong nga. I rebuked the demon and the power of the devil from my life. Bad nga shim ïa me Jisu ba men shong khet ha ka dohnud jong nga. And I accept you, Jesus, that you are going to reign in my life. Trai, isynei ïa nga. Help me, Father. Pynshait bor ïa nga, Trai. Give me strength. Ha ka kyrteng u Jisu nga duwai. For I ask of this in the name of my Lord and Jesus Christ. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. The Lord bless each and every one of you. Sngewbha ban ïai duwai na ka bynta jong ngi. Please continue to uphold us in your prayers. U Blei un kyrkhu ïa phi. The Lord bless you.